Menin kamit komba shipau khatway BGA ngayo ya ka phone call na ki perdong perthan Southwest jongi bat kini ki perdong perthan na po Southwest jongi ki haban travel la kumno sispa lai phau kilometer hasyaban poi sepo nong ba shalong bat kathong ke jongki banwan po nong ba shalong omdei baki wan kai wan pensaubahakai pensarwai ya kapor la ne kapisa halor ban ke jingduk ki wan hang ne po nong ba shilong panwat ya kita kilat bat ki jaka sumar ban ai jing sumar ban yada na banta ki khun ki kti ki jongki bat kadon ka wei ka long ying balik menin ha ka wei ne ki jaka sumar hang ne po nong ba shilong na ka wei ne ki government hospital ngila bat ngantip ka de ki jing stom ayu kabadon ha ikun jong kini ki pradok persnam jong inang tena po Southwest Khazihil badang tang arta yau itai kunlung kapasaw lengo bat kapasaw omla padiang kalong ba habapoy yang tepo ganas das hospital po lamali ki ong ba omdon jakatia omnyam jakatia shu tikim trek ban sumar tewat lada omdon shu jakatia omdon jaka yaki ban admit hang tai hospital ru at least ki wan na du nong kendong halor ba kimla ban afford ban lech ki private hospital haga jingsha ka hospital hapo casualties lani hapo emergency kila dai ban ai temporary jaka thia yaki ban examine lani ban check yaki la kini kinong pang kidai ki badon kam ya kalat jing sumar ka bakumno ka jingsha lei ngelak ban ong ban nang tei ne po hospital kidai ban refer ha kanu ke hospital kaba ki hab ban keli ka history jong ki kmi pa ya ka affordable jong kum ki kmi pa ya ka jingla jong kmi pa ya ka bor ban wat kilat jing sumar kila ban kontak sapo ki hospital sarkar kom hapo negrims lani hakinu kinu hospital ki badon ya ki pediatrician lani kita ki specialist jong ki kunlung kidai ban suggest lani kidai ban advice nang tei na po hospital na marba habagi pajban nong kentong kilawan travel na du lai sausan kenta ban poi hang tei jaka sumar dala poi hang tei yo tang ban syong lani ban examine hang tei po emergency kalong ke ai bam sau dei kalong ke ai bam sau la pa diang sibu menta lata kimla ban afford ban le po private hospital jiu yaki kamut ba tang namar bom don jaka thia su kamut ki haban du ai ka jing im ki haban du ya kata kalat jing sumar ngam kwa ban create issue lade ban create problem ha ba yadai bat kani ka jing jia tang ba ngam kwa ru ba ki pradok prasnam jongi ki bana nong kendong khamtam nang tei po than Southwest Khazihil jongi ki ba ngi sotu ba ngi dang don habdang ke jing sadin nadu ka lek kawan nadu ka yok ka kot ngi sotu hadu kat no ngisam jing lada kajie kom kita komba kita ki pradok persna menin ki phone bat ki pensngau saka hawat ni sautu bakade ke jing tko jongka sarkar jongka health department ngihap ban keren ya kane ba ka health department kadai ban pensai segi pajba ba don katno teli kita ki ICU khunlung lani kita ki intensive care unit namta ki khunlung hapo ka jela don kat no teli ki intensive care unit hapo ka jela hak ba man kapor kat ba ki nongpang nong kendong ki wan ban wat ke lat jing sumar hapo nong ba shilong khamtama ba ki le japo government hospital ka ba jujie ka dai bet bom don jaka thia don jaka sumar nam ta joki ba ngingat scam ba lata ka hospital ka yo ban record yak ba bun teli ki kes ba poi hospital bat kimla ban ai jaka thia jaka sumar ki nomor bombiang ka ICU bombiang ka jingthia hapo hospital kila dai ban ai da ka komplain syaka department syadu sya minister jong ka kot ka kia baki dai ban shna kilat kilenti namar balai mentapi ne shna ki program ba per hana kita ki mid day meals kita ki programs ban yarap nam ta ki khana ban light na kita ki malnutrition mentoy yu haba ki khana ki kunlung ki khana ki bananong kendong haba wan syadu shilong ki lawan hi ban wat kilat jing sumar omdon tanga jaka dia jaka dam nam ta jongki omdon kalat jing sumar nam ta jongki dikani kalong ka ai ka balak ta ya ka human rights
Bat ngingat scam bakum kini ki jingjie wat ka child welfare committee ru kala dai bantu kelar apa jadi bat kani ke jingjie nak kawai ka por sya kawai pat ba haki government hospital bunsin ki produk prasnam jongi kim juyo ya kata kalat jing sumar balai kim biang kita ki intensive care unit bumbiang kita ki ward kunlung bumbiang kita ki jingthia ban penthia ki kunlung lata man kapor nak away kapor ka away pat la don ka juk ka complain la don ka juk ka jingjie ka case balai kim shnano ya kata ka ban penbiang nam ta ka jingdon kam jong ki pai ba no sosnon jong hapok ka state menta supen serwa ya ka pisa ban shna kita ki program baper ban kentiu ya ka welfare nam ta ki kunlung ki kena kat ba kan ni ka main ka ba ban ai jing ya da ya ki haka klip mat ka ba wat ban ong ba haka yap ka im kim yo ya kata ka jing ya da ka ba paka ka ba tikena kim yo ya kata ka lat jing sumar ka ba paka den ya kran liu ya kita ki program lele menta wai polau mali na polau mali ong umdon jekathia umdon ICU kunlung hang ni phak le chapok private hospital manuwan pikit kli hapok private hospital kidai ban tip katno simit ki hab ban siu katno simit hapok ICU kunlung ki hab ban siu de mentala da ki pau hajar da ki lak ki hab ban siu hapok hospital haswa bakin mi loko sarkar kala don ka program ka kerpang ban I free treatment nam ta ki kunlung lada ka sarkar ka sothu ba kamdon jaka ban sna ya ki hospital ban penbiang ke latjing sumar nam ta ki kunlung lani ban bu kita ki intensive care unit nam ta ki kunlung hapok ka jela ka sarkar ka haban refer sepok private hospital ka sarkar ka dai ban pentikna bat ka dai ban ai ka sanction ka ba tikna ba kitei ki ba refer na po government hospital ki ba refer na po kanu ka hospital sarkar ban wat jing sumar sepok ki private hospital ka dai ka jing ba kli jong ka sarkar ban siu ya ka bill ke jong ki namar balai ki lek khnang po government hospital namar ki snothu ba ki mla ban afwat po private hospital tigni kalong ka ai jing le ran bat kalong ka ai jing klamran ya ka jela ka jongi ba ki private hospital ki dei ki ba biang ki lat jing sumar namata ki jingpang ba per kat ba ka government hospital pat ki mla ban penbiang watang kita ki jing thia lani kita ki jing sumar ki ba biang nam ta ki kunlung ki khna pat amdai tangi kunlung khna wat ki weiru ki ja jingpang ki bala rang ba ru ngi sla ban ong ba ka state ke jongi ka government ke jongi kam samla ban penbiang nam ta ki pat ba no sosno kalong ka ai jing le ran ten rei ka ai ka banga kwa ban kerpat hane kalong kom kini ki jingjia nang ni sakmat ngi kentu ya ka sarkar ki de ban sim khia no ban penbiang ya kita ki intensive care unit nam ta ki kunlung hapok ka jela ka jongi bat ki lat jing sumar nam ta ki pat ba no sosno hapok ka jela om shu ban ong ba man balit hapok government hospital su refer bat ya ki nopang sapok private hospital kani kalong ka ai bakta ya ka jing snow bat ya ka yok ka kot jong ipat ba no so snow teng hajaka bakin slur ban lej ra hajika sumar ki badon hapok nong ba selong ki hap ban kan randin no ki hap ban hun no ban suyap hayeng te kalong ka ai balak ta hadu kata ya ka hok long briu hang nepok ke imlang salang namar kata ngingat scam bakan ikan long kubor bat kan long jing ai jemut huju kopor balada ka sarkar ka snaukhie ban sna kita ki program ba per nam ta welfare jong ki khunung khna ka dei ban snaukhie kham tam ya kan